ngakerpat red yai ba arden ba in shimkhia ya kani kamat kabaya de bat kahima sora namar ba katni ka jing no mensiem kajat benriu jongi ya iba arden ubangi la thung shisha kum usiem jong kajat benriu tengah kwa shisha da ka burum ya iba arden ba inwan ra ya kani kamat kapan wan shaka jinga selok kaba in burum shisha ya utos im jongi uba ka district council hinadu kasngi kaba datang ya usim kaba lakhot ya ka district council kaba pentip ya ka district council ru kade kaba ka hima sora jongi ka burum ya ka district council bat lada kadan kanu kajing ya bakala hang ne hang tai tolong kita kiba ya koloi bangin ya map iwe kanang bangala ong ye phi na du ngadan ki message ru ki banga tho ye ba arden ba ka hima sora bat ka district council ka bangin ya tre ringkat kata kade kading ye ya hajat ben rio tang kata hi kade ka ba ngakar patret ye ba arden ide shisha ubriu uba ngida ye shisha da ka yang kasam ka jonga hadu ka ben rio baro bat kata kade ka ba ka jing ya tali ha ka ben rio jongi ngin nang yo shisha ya kata ka sin shar khadar kaba ngenang kiu na ka wei ka sngi sha ka wei pat bat kat bangilayo I menta ha kani ka kajuk ka menta ki bangilayo I bakabun shisha kita kijing kala ki bangila ban pensakhi de ki khmat jong iwe hadu ki surok hadu ki nuki jing tei jong ka sarkar ki baya dei bat ki reushi met ru ngila bun ngila kiu barro haki baro ki liang ki babun jaj om dei tang hanong kandong bat hadu asar ru keleng kathan ka rikhasi ngila yo shai ka ting job jong ka jaj ban riu jongi khuble shibun